Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Joint Action Committee jong ka senjuk rangba isnong jong ka than mauhoti ka pakentup ya kisnong sonidan laper bat siang harangkat bat UMDC ka than uba Charles Marngar henni kasngi kala yakendu ya menteri katanat CNRD block uba Hamlet Son Dolik bat hakani kejing yakendu nagaliang jong kani ka kanhun kala IT dakador khas ha menteri ban penpau ya kejing don kam ban thau thamai no da ka wei pat ka blok ha kani ka than ban pensup ya ki pajba habaya kran berkilat pathai kubor u chairman ka Joint Action Committee ba Marius Jerwa ulai itu ka jing don kam ban thau thamai ya ka blok ha kani ka than kalong ka babiang tam ban pensup ya ki pajba ki balai don kam na ka benta ka roi ka par ka jongki bat jongki snong ki thau hi bara shu ula ongru bagi don kumba san pa arteli kisnong ha kan ka than ha ka ba lada ki don kam ki ha baniat kumba shispa kilometer ban poi sha ka blok jongki ka badai ha sning kani ka bu jinge ya ki pajba bat ki nong yalam snong ki ba ha ban penlut da ki hajar tangka ban pendap ya ka kam ka ba ki don kam ban pendap nakaliang uchaman jong ka Joint Action Committee ulai thoro ba ha kani ka jinge kendo nakaliang menteri jong katanat CNRD block uba Hamlet Doling ulakular ban pha da ka kanhun ban lech survey sha kane ka than bat hadin kata unsara sha ka sarkar ban yakren halor kane kamat jingdawa ka jongki hakawai pat kaliang nakaliang jongki ni kinongelam jong ka senjuk kelapan pau ya ka jing sngosi ba UMLA ka than sumla shim khia ban yakren ban penyo ya ka blok ka bathamai ha ka than ban pensuk ya ki pajba kilapan pauro da ka baong ba UMLA udon hak sarkar hanrai simlakren watang sikandin ro ha bayadai bat kani ka jing ka ba maki ki ya kendo bat ka jing dawa ban bu no da ka blok ha ka than mau hati nakaliang jungi ni penpau bakal adai ka kapor kepala dei hai tai bangila sobat nida don kam sisai ka blok ka jing ha bayadai berkane kalong kadau ba ki babon ki snong jungi hadu menta ki don ki snong ki bajangai hadu kumba sispa kilometer ru na ka tai ka blok ka bangi judon menta te kala dei ka por ka bangila sudon kam bat ka jimbon jong ki nongsong snong ki badon kam banyo ila ka jong ka blok menta malum malatang ki snong ki ba hap hakani ke jing dawa ke jungi ha kiti senjuk sau tadi ki senjuk rubas dong ki dong san tu artli ki snong bat ke jing bon jung pajba nang sung snong kat kum ke sensos jung snem ar hajar kat wei kemun idon hadu ar wei hajar tam ka sensos kemun ke jing bon jung ki dong snong tingi semua bakal adai ke por ha ka ba ngim dawa na kaliang jung kesokal bang ide banyo no la ka jung ke blok hapo mau hati area te kata halor kata ngrim ngiwan bani kendu bat minister rengkat bat MDC jungi banbu ikane ka memerenem bandawa ya kejing don kam jungi OPD blok ngi kendu sibun kijing kirang ba sinong nala sinong kimi ban poi hablok kamut klem kanu ka kum kinong tre mon subha kum kirang ba sinong haba kiwan nam tai wi ikam ibarat ki hapan lut sis ngi nanti ban poi sablok bat ka jinglot kalong nak benta urang ba sinong ubadon kali hiru kamu uhap banlut baim kriang ko bakatsan spa arhaja ubomdon kali urang ba sinong kamu uhap ban riset kamu uhap banlut ki arhaja sedeng lahajar kabay kali ka jing sisa ban pembiang ya ki jingdon kam jong poi ba khamtam ki babon ki jingdon kam jong poi ba hi ka dei ka bangi kendu mengikum ki dong sinong khamtam sinong kendong ka bay dei bet ba ka blok tenamar kata kani ki jing kawe ka bakirang ba sinong ki kendu haki de gistem blale sakawai paderu nakaliang jong kipat ba kisibun ki judge skim ki badi ki skim personal mo kum ki pension temen ki skim yap lok ki bapli bla temen ki gro kadon ki jing thot hang ni hang tai don ki ba suwa susah kut no nomor boleh la jangan telat imla su ban banwan kala don ke jing persyang nakaliang jong ki seng halang ru ki beli ki la persyang bannya yawan te henry long ba ngiyo iba sibon na kaliang jong ka
moh nakaliang jong ka surkar ko kapor ngi iba nakaliang jong ki kilaya sakmat ngi yu kamdon ganu ka jing siso kamtam nakaliang jong ki nong yalam gi jongi ru kumbolong menta de ha jing yalam jong MDC hendre ngimdon ginu ki ban yalam khmat yangi de menta ha jing yalam jong MDC de na kata kadau ngi supoi du ka ne ko ha jing sisa ngi klembo kanu ka jing dawa ka balong target ya surkar kadang di ka sin ka penengkong kum ka senjuk rang basinong rekat MDC ngewan ngibu ya ka application la ne ya ka memorandum sei ka ba mai in persau hak surkar bat ka ngin sampai pat ha ki por ki banwan hadin jong ka survey ka ai ka ba ka surkar ka sudai ban ai ni kam ai la da ka surkar ka kam ai yang ingin sampai kai ka bangi dei banle bangin dawa nak surkar kamar ba kumbulong menta ngapet ba bun wat ki sinong ki ba haki kapsor kumba i minister don jungi i batai ba don ki sinong ki ba kapsor don ki dawa yang laga jong goblok te lada kita ki badang kamsuk ki la dawa kat no tam lingi ki ba halong kendong ni disau ba ngila sosat siapa pala te namar kata ngitharai lada ka hadin bakaduan ke jing serbe lada ka surkar kampek ngatharai upaj ba hingat halai unlum song kritihi henry unang yai budin bat yai dawa ya ka jing don kam ke jongi namar ngila ya kenduk jing sebab pelak ko bayde ka jingwan jongi ka ba mentang singi ki kampenroi ki ba ni don hakisno ke jongi kiwan ki henry ki babun ki saateng na kadau jong ke jing jingai do goblok the main hi ka jing mu jongi ke banwan mentang singi ka badai main nak penta ke jing dawa jongi bangin yo no la ka jong goblok kita namar ki kampenroi kum bekalong menta ni ki pai ba ki babon ki tip hi ki kampenroi ki don ki bonjat ki badai personal scheme ki badai scheme simet ne bat jong ki snong ki thau kita ki wan hinri ki babun long ki sa teng no na ka dau jong ka jing jinga jong goblok teng ha ka bedai bat ki scheme si spa su namar ba ka jing jinga jong goblok teng ngimlap su ban summit mo ya ki MR ne ya ki diman form ne ha ka por ka ban poi kita harus bisa jaha kungkir masnong ba kamtap ka wi ka ba ngi kedu ka jing ka long ba kidon ki rang ba snong ki bapli ki bom da biang ka jing yo ka jing kot namar ba jingai ka blok ki syongsa selon hasnong klem le ka bu ka kamram juki namar ba la jingai ka blok umdan bai wan kamu ki syukur no tang ki rang ba snong berniat bre te habai dei buat ke development kamu sisen borong ba snong usong khop hasnong kamu rum dan su hasnong kata ka di ka jing ka bagi do dan namar kata men iwan hi landa ka blok ka don hajan kamu kiwi kamperoi ngangai ba kin kiwan ni sngau kum ki nong yalam jong ki snong ki ba fer badon hu to ka than kat kum ki jing jingai jong ki ki area ki jong ni wan bat persau sikmat jong surkar len ba jong i minister don brom jong bat abangi kendu bat i nakaliang jong i ila ai ki jing kerman akaba nakaliang jong i inpa nakaliang jong ka office bakin le ya ka moh ya ka survey kat kum ka ka kijing don kam ki kriteria kini kitai te kamut hadin katai ong ba ngin sara ha kijing ekren ban pej habaro ka kibenta jong ka state me khalia hi kinu ki jaka ki ba ngidei ban ai ka blok ti ai ngi ka jing kerban ba henry hapan ya chota ka prosedur ban le suaya ki inquiry kat kum badai ban kata ha kijing sisa na kaliang jongi ngila jip ya hukum unang mikman te hagajing sisa suwa ban yu i mangi mo ukum nong khmat la de ban yu i te kam tang ni ban ong te nong kum no habi de bakata namar ba emeli jungi don hi hapo ko sarkar te henry yangi kum ki rang ba snong ngi sup ban ya kren ban ya khana bat MDC ti MDC la ilam lenti ngi te kum bakolong menta ban ya kendo yu emeli nakaliang jungi isem jinge ba dan nakaliang jung meliru nimjuk kam yu ibu niar sepuk kudusi tu kumnong iyo ban ya senlok ban ya yu kamtam hukum ngene kepor ke pendeking te ha ka jingkut lat ngidon MDC hajan dengan ban se ban ya snok ban ya trik tilang